Te nga sngewkwah ban ong kumne, ban kynthoh kylla ïa ka jingkren jong u president jong ka VPP ba nai long kum utu clown ha circus, uba shu pynthap kti ïa ki briew, shu pynkmen ïa ki briew, shu pynkhih shnong, shu pynkulmar shnong, haba kut ym don soh ei uba bha. Dei une keiñ u nongpynkulmar shnong. Lom tang kumta balei tang ha ka sur jong u paidbah ruh balei pha bom pha shoh, balei pha bat pha kem. Kane ka dei ka jingleh donbor. Kane ka dei ka jingleh donbor. Phi don na ka bor, phi leh donbor ïa u duk u suk, ïa u rangli shuki, ïa u paidbah. Dei ma u pat uba pynkulmar ïa ka jaitbynriew. Nga nud ban ong ha kane ka por kaba mynta. Nga nud ban ong ïa kata. Balei nga tieng ïa ka hok ban kren ïa ka jingshisha. Kan phin sa ïohi ka result jong ka VPP dei ha ka MDC election. To pynlong noh seh ka MDC ngin ïa peit kai. Pynlong noh seh ka tournament ngin ïa peit kai mano ba thep gol. Kata ka dei ka jingkren ka jong nga ha kane ka por kaba mynta. Ngan dei leh lei mynta te tam bun ke na ka liang jong ngi namar ba ki la ïa mad lut. Ki ong de hatu ka por ba dang ïa shongshit ban sngap jingrwai. Sngew kumba dei tang kane ka party ha ban pynïoh ïa ka bneng ïa u paidbah. Dei da la ïa mad ïa ka treikam pat ki sngewthuh ban poi shaei shaei. Haei ki ngim babe. Ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep, katno ki dap da ka jingsngewkmen kaba khraw shi tyllup ki paidbah. Ki sngewkmen ba ki ïoh kum kine ki nongïalam ki bym tieng ban kren ïa ka hok ïa ka jingshisha na bynta ka roi ka par, na bynta ka imlang ka sahlang. Thash. Kam kai phi kumne rem long.